Taxi. Ki wut ei, la wan kpa pha. Bye bye. Ei me, acting ni, acting. Kata em ka dei ka ïing nga te. Te balei me kdew ïa ka ïing nga? Ei, balei lei me copy ka hairstyle nga? Leh nang. Kwah. Oh, dei hairstyle phi se, sorry. Khlem tip leh. He. Wah ne shiphang. Ei me. Mano lei tu ka thei mene? Shu. Lorni. Bo. Kaei lorni? Shkli ruh. Tit leh. Ei. Ong mung. Ka dei em samla? Ka dei em samla me? Adi. Leh khan lei. Ong ïa nga. Ka sah ha ei? Ha dohnud jong nga. U me. Nga kylli kaei me batai da kaei. Huh? Lagoi. Nail polish. Pyni ka kti me khyndiat. Shu. Me ta nail polish? Hooid. La bo. Wat ong dei no no. Oh, ka mut me dei hijra dei. Eh, mama. Mama. Balei? Mano ma dei hijra? Ka khai jong. Shu me walon ni. Peit shane. Nga ruh te nga dei hijra.